Da ka jingsngew bitar halor ka jingbym ïoh tulop ki nongtrei jong ka JHADC da kiba bun tylli ki bnai, u Organizing Secretary ka VPP u Ma Dame Wanhi Rymbai u la dawa ïa baroh ki MDC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council JHADC ba kin hiar shuki noh namar kim lah ban kit ban bah ïa ka lyngkor ba la pynshet ha ki. U Ma Rymbai u la pynpaw ïa kane ka jingdawa ha ka jingïalang ba la pynlong ha shuwa ban pynwai noh ïa ka jingïakhih shong kyllaiñ Mungor ba la pynlong da ka Voice of the People Party VPP kum ka jingpyrshah halor ka jingbym ïoh tulop jong ki nongtrei ka JHADC mynta la khyndai bnai kynthih. Lada kim lah ban pyni ïa kata ka bor kaba la pynkup ha ki, ka bha ïa ki 29 ngut ki MDC bad uwei u nominate MDC ka JHADC ban hiar shuki noh artat ba ka por jinglong MDC ka jong ki ruh ka la kut. La kynthoh u Ma Rymbai da kaba u la bynrap ïa ki kam ki jam jong ka council dei ban aiti ha u DC u khlieh ka district ban pynïaid shakhmat. Haba kynthoh shuh shuh ïa ki MDC jong ka JHADC, u Rymbai u la ong i kwah ba lashai lashisngi kin mih ki resignation letter na ki MDC halor ka jingbym lah ka jong ki ban trei hok ïa ka kam kaba la pynshet ha ki. U Ma Rymbai u la siat pharshi ruh ïa u CEM bad ïa baroh ki MDC jong ka JHADC da kaba ong wat lada kim ïadon bynta lang ha kane ka jingïakhih, hynrei ka kam ka jong ki ka pyni ba ki ïatrei lang bad ka VPP ha kaban pynbor ïa ka sorkar da kaba ki khang tala ïa ka khyrdop kaba long kumba ki kyrshan ïa kane ka jingïakhih da kaba ki pep trei mynta ka sngi. Ïa ngi hapoh Ri Lum Jaintia ban tip ïa kane ka jingeh kaba ki nongtrei ki la mad ha kaba da ki phew bnai ki la duh ïa ka tulop ka jong ki ha ka la buh jingeh ïa ka longïing longsem ka jong ki ha kiba bun ki bynta. Te kane ka dei ka jingïakhih kaba long tang ka jingsdang ha kaba ngi kum ka Voice of the People Party ngi la pynlong ïa kane ka jingïakhih da kaba ngi ïa shong kyllaiñ Mungor ha ryngkat kane ka jingïadon ryngkat kine ki organizing secretary, ki active member, ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party bad kyrpang ïa phi ki nongtrei kiba la shah shitom naduh ka por 10 baje tad haduh mynta. Ngi ïohi ïa kane ka jingïasnoh kti lang ka jong phi na ka bynta ka daw ba ka jong phi hi, na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka longïing longsem ka jong phi. Te ngi da sngewkmen eh kumba i la mait phang ïa ki nongïalam kumjuh ïa u General Secretary jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization kaba long kawei na ka seng bhalang kaba shait don bad ngi kum ka Voice of the People Party. Nangta ïa i Kong Aiban Daplin iba long i State Executive Member jong ka party iba la ïadon ryngkat bad ngi ha kaban ïa ai mynsiem ha ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Te kum ban shu kren khyndiat ha ka jingïadei bad kane ka jingïaid lynti kumba nga ong mynta ba ka dang dei tang ka jingsdang. Dei ka jingïakhih kaba tyngeh kaba lada ka sorkar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ban kyrpad ïa ka lada kam sngap, ngin sa shong bad ngin sa pynbna da kiwei pat ki program kiba kham tyngeh na ka bynta ban pynkohnguh ïa ka sorkar ha ka jingïadei bad ban siew dep ïa kane ka pisa kaba dang sah kaba dei ka bai trei jong kine ki nongtrei. Kum ban shu ïathuh hadien kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ban ïakren bad u Chief Executive Member jong kane ka Council ban pynsngew ïa kane ka jingeh. Hynrei ngi shem bad ngi lap bad ngi ïohsngew ïa kata ka jingpynsngew ka jong ki ba ka jingeh ka long ba na ka liang ka sorkar kam shym la pyllait ïa ka bhah lane kata ka share jong ka District Council. Hynrei ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party kumto phi ïohi ba ngi la pynbna ha ki kot khubor ba ngi ai por ïa kane ka JHADC hapoh une u bnai ba phra ban pynurlong ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Hynrei da ka jingnoh lane da kata ka jingthet kti jong kine ki nongmihkhmat ki jong ngi naduh u CEM bad kiwei kiwei kiba don mynta hangne ki da thet kti bad ki da ñiad bad ki da kynnoh ïa ka sorkar ba ka khlem pyllait ïa kane ka pisa ka jong ki. Ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi la pyrshang ha kaban ïakynduh ïa i Deputy Chief Minister ba peit ïa kane ka District Council Affair. Hynrei ka la don kane ka jingïakynduh ka jong ngi ha kaba i la mad ïa ka jingpang na kata ka daw ngim shym la ïoh lad ha kaban ïakynduh bad i. Ngi la pyrshang ruh ban shim ïa ka appointment bad i Chief Minister iba dei peit ïa kane ka finance khnang ba ngin ïoh ïa kata ka clarification lane ïa kata ka jingpynshai ha ka jingïadei bad kane ka jingbat ka jong ka sorkar ïa kane ka pisa jong ka council. Hynrei na ka liang ka office jong na ka CMO office Ki la ong ba u Chief Minister ha une u bnai un ym don hangne ha session namar kiba bun ki kam kiba u hap ban pyndep. Dei na kata ka daw u khlem ailad ïa ngi ban ïakynduh. Dei na kata ka daw kane ka jingïailait jong ka sorkar ha kaba ngi kwah ïa kaban ïakynduh ïa kata ban ïakren halor kane ka jingeh, ka la pynlong ïa ngi ha kaba ngin mih madan, ha kaba ngin pynlong ïa kane ka jingshong kyllaiñ mungor kaba shisha kum ka dak jong ka jingpyrshah. Hynrei ïa kiwei pat ki program kiba dang sah, lada ka sorkar kam sngap ha kane ka jingud bad kane ka jingkyrpad ka jong ngi kum ka party bad ryngkat bad phi kum ki staff, ngin sa pynbna bad ngin sa pynlong da kane ka jingïakhih kaba tyngeh. Te hashwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren, nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa u Chief Executive Member jong kane ka Council. Ngi da sngew burom shikatdei eh ïa ki. Namar kane ka dei, wat lada kim pyni ba ki don hangne, hynrei lyngba ki kam ki jong ki ka pyni ba ki ïatreilang bad ngi kum ka party ha kaban pynbor ïa ka sorkar da kaba ki khang shisyndon ïa kane ka gate kumba ki boycott ïa kane ka office mynta ka sngi. Namar ngi wan hangne, ngi wan tang ban pyni ïa kata ka jingpyrshah lyngba ka sit-in demonstration. Hynrei kane ka jingthah jong u Chief Executive Member ban khang ïa kane ka gate, ban pynsah ïa phi ki nongtrei sha shabar. Kane ka dei ka dak ka shin kaba ngi i ba na ka liang jong u CEM u la leh ïa kaba dei eh ha kaban pynkohnguh ïa ka sorkar. Ka jingpep trei ka jong phi ka la pynduhnong shikatdei ïa ka sorkar lane ïa kane ka District Council mynta ka sngi. Te nangta shuh shuh ngi kwah ïa kaban kyntu ruh nalor ba phi pyni ïa kine ki dak ki shin kum kawei na ka bynta jong ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka jingïakhih. Ngi da kyntu ïa baroh 29 ngut kine ki MDC ba phin shim ïa kata ka jingkitkhlieh lane ïa kata ka moral responsibility. Lada phim lah ïa kaban leh ïa ka kamram ka jong phi, lada phim lah ban pyni ïa kata ka bor kaba la pynkup ha phi, ka bha ïa phi ki MDC 29 ngut bad uwei uba nominate ba phin step down noh. Nalor ba la kut ka por, sa ka jingbymlah ka jong phi ka la bha shikatdei eh ba phin hiar shuki noh, khnang ba ka bor ba dei peit, kumba ngi ong mynne, ba lada kine ki nongïalam kim lah shuh ban pynïaid ïa kane ka District Council, aiti noh ha u DC ba un shim kum administrator jong kane ka council, khnang ba kiei kiei ki jingruid jingruat kiba ki nongtrei jong kane ka council ki mad kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih nangne shakhmat. Te na ka liang jong ngi kum ka Voice of the People Party, ngi kyntu ïa kine ki MDC ba na pdeng jong ki nga ngeit skhem kiba bun kiba don ïa kane ka jingkitkhlieh. Kum ka jingkitkhlieh ka jong phi, ngi kwah ban ïohi na pdeng jong phi ba phim kwah ïa kata kane ka bam ei lane ba phin ïoh ïa kata ka tulop khlem da dei hok ban ïoh. Ka bha ïa phi ban pyni sha ki paidbah ba phi don kata ka jingkitkhlieh da kaba phin hiar shuki noh. Ngi kwah ban ïohi ba lashai lashisngi kin mih kita ki resignation letter na ki MDC ki jong ngi halor ka jingbymlah ka jong ki ban pyndep hok lane ban trei hok ïa kata ka kam kaba la pynshet ha ki. Te kumta ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party, sa shisien ngi kitbok kitrwiang ïa phi ki nongtrei, wat duh mynsiem, ngi tip ba kane ka council mynta ka peit khmat ïa ki katto katne ki nongïalam na pdeng jong phi kine ki staff association. Wat tieng ïa kine ki shakri kiba phi la jied, namar kin shong tang 5 snem hangne. Hynrei ma phi ki nongtrei phin trei, phin pynim, phin pynïaid shakhmat ïa kane ka council katba phi nang trei haduh ba phim pat da shong thait. Te wat khohñioh, wat sheptieng, long kiba shlur, ka hok ka jong phi ngin ïeng ban ïakhun. Phin da kyrshan ïa ngi, ka jingkyrshan kaba ngi kwah barabor na phi kum ki paidbah lane kum ki staff. Kynmaw ngi ha ka jingduwai ba kano kano ka jingïaid lynti ka jong ngi ban pynurlong ïa kata ka jingdawa kaba shong hok shong nongrim ka jong phi kum ki nongtrei hangne. Ba U Blei un ai ngi kata ka jingstad ka jingshemphang. Ba U Blei un ïalam lynti ïa ngi ba kino kino ki jingthmu ki jingangnud ki jong ngi kin long kiba jop bad kin long kiba seisoh. Te lyngba kine ki ktien kiba khyndiat, to ïa shah bad to ïa ap ïa ngi ha ki katto katne ki por kiba ngin sa ïaid, ngin sa ïakren bad ka bor sorkar lada ka ailad ïa ngi. Bad lada kam ailad ruh ngin sa wad ïa kiwei pat ki lad ki lynti ban pynkohnguh ïa ka sorkar ha ka jingïadei ban siew dop lane ban pyllait noh ïa kata ka pisa kaba ka District Council ka jong ngi ka don ïa kaban ai ïa kata ka tulop sha phi ki nongtrei. Lyngba kine ki ktien kiba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh.